Tika iki wapi dan ban ong pada nomor ba ki ong mene kuma ki kran ti po ki man iPod khatsan singi ka konsul ban jubab na ne ban penha ban weng yu thiu si em kata te ka nakaliang ka jong kita kala ade ka jing bakhla ka ba yu kai namar ba ka jing kren ka jongi ka ba shikanta tam ki kham ong e yingi ka ba dei ba ta khatsan singi ji hisati ngilai khot ki ban kren ti kala ade ban pensowingi mene po bangirang ye kendu ba ki iPod ndai kumi kata ka jing iPod khmat jongi ki kham ong e ti kata te ngam numla bangan ai kan no comments ni hapan ye le pu mong ong ki mene ba halor kini ki jing ujor ka ba pin saya ai na ni ai nang ni shakhmat ngin ya examine ya ka ngin ya pet ya ka we hadin ka we ti dan gi don kam na kaliang jong se council ru ban panjing penchai no nong te sing si ru ngin ya pan tang pra kam dei ka kam go bangila ban le kerki ti halor ka jing ujor kum ong fi mene kelas sertap ka jing ujor ti ni ha pe kin ka we hadin ka we kin ka ta ka jing ujor lada kalong ka ba shong dor na ni ka long ka ba event ne em ba kum ka dose council kan shimi kita ki jing ujor ban kan nya chakmat le si ka la man ai da ka shukos notice ni ka la pan da ka jubab haka be dei bat u nong te sing si em ndrei kata ka jing iPod ka jong ki khat san singi ki kham ya kren e bat ni te ngai kata te ngam la ban ba Khlieh namar ba da ka Jingthoh ki khamai da ka khtin ki kham ya kren dei tat adu ba kin dami shabar ba ngasi yo snow ba nakaliang ka jong pi ba pi ong ba ki iPod ngi ka district council khat san singi tingin sai pe ya kata na da ba kim ai da ka Jingthoh te ngir ngi num la he da bangin bat ya ta san singi namar ka jing ya kren ka jong ki kham dei kata